boleh shibun viewers gitu kiba subscribe ke channel bat kumju ru gitu kiba nang subscribe bat gitu kiba shortcut barabor ke channel te ka jing hikai ka man ai fi menta kalong kai ka balang te shwai ka ni ka man ai khu blai biang fi ha ka kerteng ba thiang tam jong Jesus Christ nong pen im jongi fi ka ni ka topic kum bang ong fi ha ka tin parang ki ong what is a church. What is a church? Lani ka balang. Pi bun sin matang yum sngau thu shu ya ka jingmot jang ka balang. Ban sngau thu ya ka tangi hak ban let ina ka tin yung blai ni hak pet ni ki kam ki apostol ni pet ni ki sitiu Paul ru. Ya ka jingmot syapang ka balang ni la ban iru na ka siti syaki Hebrew u nong tho jong Hebrew pen i ka balang tu. Ti ban nompat Islam syu ipi ngin ya let na ki kam ki apostol fin let lang ban ngani ki kam ki apostol kal nong ka ba ar kat khat ka ba sau phuai an ban biang ifi ki kam ki apostol kal nong ka ba ar kat khat ka ba sau phuai ki kintin ki ba ongkum ni namar kata ya kita ki bala pediang ya ka ktin jong u la pen baptis kumta la pen yeso ha kata kasngi sha ka balang kumba lai hajar ki mensim pi ka bible ke thu ong ne ba kata ka balang kadai ka jing pen yeso ya kita ki bala pediang ya ka ktin ki bala pediang ya ka ktin jong u bala pen baptis ya ki kumta la pen yeso iki ka balang fi ka balang ngani thu ifi kadai kamet ukres kumba fi asus pi kan mau na ki shitish ki Ephesus kabang ukhli jong ka balang udai ukres kamot habau dan ukhli kadan kamet ni dan kani ka khli ni dan kamet ru te habau Jesus Christ ulang ukhli kadan ru kamet kamot ka balang kadai kamet ukres wat lai sung thu bakla ba ka balang kadai ka kenhun lani ka denomination kumbang i mentaki kenhun lani ka jaka ka balang kamdai ka jaka ang fi henrai ka balang kadai ka jing penyasno lang jong kita ki bala pediang ya kaktien wadio pen baptis bat kata kita ki dai ka balang tingin ngin pet nang ni bong ki kita namar hakani ka khat sa puing ong namar ki kata ya kita ki bala pediang ya kaktien ki kata kaktien hakat khat sa puing ong kita ki bala pediang ya kaktien tong ngin pet naka bible kamut kumno ban pediang ya kaktien pingin yalet nado kat khat ka ba lai punyo lai pupra pin sama som thu ban pedia okay kamut kaktien habau Petras yalap hakikam ki apostol kal nang ka baar ulai yalap syapang Jesus Christ ulai yalap ba kitu gi jiu ki la saknar yo Jesus Christ dagi pop jengki namar ki pop jengki la saknar yo Jesus Christ bat Jesus Christ wan man syayap namar ba ki pop jengki bat ki la sa yo tau khun tikani kala dungak ki pa khat ba lai punyo ko omni ti haba ki la yo snow ya kani la dungak ki hala ka donot bat ki la ong ha Petras bat ha kita ki wai ki apostol a para kumnungin le fi haba ula yalap ya kaktien jong jing pen ya kaktien ya gospel syapang Jesus syapang ka jingwan long briu syapang bodeu Messiah syapang ka jingyap ba ka jingmi pat jong syapang ki pop bangidan kita ki pop haba kini ki jiu kili asngau habu dan mensim ko itu la dungak ki katakan gade kaktien fi kala dungak ekti haba kili asngau kani kare kata kaktien ngaba ong fi haba kili asngau kaktien tigat khat ka balai fra wong no tiu Petras ulai thu aki ulai ka jubab begini ki bali asngau ikani kaktien
Ulai ka jubab ya kini ki bali osngau kitin kini ki bala dungak ke bala dan ka jingkendu ulai ka jubab nu ong tiu Petras sulai tu aki tu fin kala ka bamut. Bat an penbaptis fi uwai pa uwai ha ka kerteng u Jesu Kris ya ka ban yok map ki pap bat pin yok diang ya ka jing ai u men sim bakhut. Fi mun nu ki osngau ya kanu ka kitin ngai tu fi men ne ka khat ka bas sau puai ki ong namar kata ya kita ki bala pediang yang tak kitin. Kai ka kitin kadai kani ka kitin kan ka bau ong Petras wialap sepang Jesu Kris wialap sepang ka ding na Calvary wialap sepang ka jingmi pat wialap pak sepang ka jingyap ka jingtap ba jingmi pat wialap sepang ka ka jing bishar wialap sepang ka jingkhut jung blai wialap sepang ki pop pat haba kila pediang ya kani kitin kila pediang ya kanu kitin ya kani ka bau ong tu fin kala ka bamut. Pediang ya kitin mot ba kin kala ka bamut haba kini kila kala ka bamut kila plai gitu ki pop kila pan ya ka snam jung Jesu Kris ban sat khut but kila pendap dap ru you know ya ka jing pen baptis. See kila pendap dap ya ka jing pen baptis ha ka kerteng jung Jesu Kris ya ka ban yok ma ki pop but haba kila yok pediang yu men sim khut kini kan kila pen ya sok syaka balang. Fika kriteria ne ka jing dan kam ban pen ya sok syaka balang kadai ka ba fi hab ban kala ka bamut fi yok pen baptis fi yok pediang yu men sim khut de hang ni kan kini gilai hajar mut kidai ki balamat ya kan ki balamat ya ka jingkha arsin ki basisha kumba ngan ban biang fi na ki kumba ngajula ong berbor ba Jesus Christ uang ha ka gospel yo anes lai nong basan ba ong kadai ni ban khapat leng ba ka bon men sim uta ban yo rong shi ma bunang dan kami ban khapat na ka ban men sim ka bomot ka balang kamdai kanu ka jaka kamdai ka yeng kamdai ka building la da fikwa bangan sakhi kata ni yelat na ki kam ki apostol kal nong ka bahnyo kat khat ka basau bu pra snap ngau fi ka balang kamdai ka tu ka building ani kamdai ka jaka ka ba fi mani kamdai ka building pet namar ba ha ki kam ki apostol kal nong ka bahnyo khat basau bu pra ka ongumno ti uta u bahakli tam e ju shong ken ha ki yeng ba la thau da ki kti kumba ong u nong yu thu lupa ka beneng ka long ka khat jonga bat ka khendau ka jingyu ki kijat jonga ka yeng ka bakum no te fin te yanga ong utrai lani ka bakum no ka jaka shong that jonga hatu ka kti jonga kam shim la thau ya kini ki ai baro fi haba Pitip bo Solomon utay ka temple. No? Hanray hangni khat ba sa punyo. Hanray u Solomon ulatay ya kayin. Ya u. Hanray u Petras ni wang no tiu tau bahakli tam e ju syong kan haki yeng bala tau daki kti kamut. Kam tau ka building. Ngam ong ni bang pendram ki building. Hoi kadai bandan ka jaka kum ba fi dan kam ka yeng ban syong ri tengan. Hanray ngimdei bat ban sngau tu bakla ba tang balak dan ka building kadai ka balang. Fila ban syong hayeng ru fia lum kat tu kat ningut fia duai fi la kala ka bamut fi la yo pen baptis fi yo pediang men sim khut fi bot ya ktin jong blai kata kala de ka balang kala fila ban dan habaru bau jisu men bau hikai ya ki senran hikai ha ki rut duriau fi kade ka presence jong blai hatu ka presence jong blai ka dan em kata ka jingdan rengkat jong blai ha bau jisu dan rengkat ha kaleng ha ki rut wa fi compare nu Andrei ka jingkalim ta hatu ngidai sishan em ka balang ka jong Kris how to ngilet segi jing yesang ngila dap ne mi kini ngila dap ne mi ka jingkala ka bomot fila pendap sishan em ka jingkala ka bomot fila sngo thu ne ba fi bala fila lat marau na ka pop fi ne filet segi jing yesang syaka balang di bomot si kenhun balang ngam pendram mi kini filet bat ka pop fi ka balang jong Kris ka ka bala penkhut kadai ka bala siu spa la siu spa ne mi fi sngo thu ne phila ne ban ong shisha hoi ngalamat shisha ya ka jing penem o Jesus Kris ngalamat bau Jesus Kris long ba ngalalat lut ni ki pop ki bari
Ne gitu ki pop ki baju long baju te merau yang. Ne filet shaki jing mani bat ka pop. Kan mau baka balang ka ka bala penkut. Ka balang hang tu kat ka ki bala kala ka bamut. Ki bala yo mat ka jing ka arsin. Jong Jesus Christ. Ngan ong ifi lada filet sha school. Fi shim kya bha baki uniform jong ki kun ki dei ban long tip top ki dei ban biang ki dei ban esteri. Amdei tang kata fi da pendeng tai fi da deng ka ID ban identify fi. Ia ki kam pertai filet hadu kata. Lani filet shi ki college, filet shi ki jingyalang. Haki meeting ki board meeting. Jong ki company lani jong ka hangnu kini kam sarkar filet. Filang quiet, filang silent, film you. Tikap no tam kan fi perkhat ya ka balang. Ka badai ka map jong kuris. How to ngilet bat ka pop. Ni shim sting si ya ka. Ni penlong balang ni ki beri ki bampat yok mat yu kuris. Fia bam jing khoi trai lang bat ki bampat yok priang ya kuris. Ki bampat mat, ki bampat penkut ya pop. Fi trai u bleu sngau tenat si ya ka ni. Am kran ni fi daka jingdam ni ring akran daka jing iet ban pen pau kan baka kata ka balang jung Jesus Christ. U Jesus Christ kwa bangin penlong nuti ya ka balang. Fi ka ktin jong blei upol tho ong nu ong kadan benta ayu u banget bat ka banget. Uksud bat ukres. Kadan benta ayu kan. Kamut ka balang ka bashisha nong ifi. Compare lang nu fidan. Kadai kata ka jingyas no lang. Kita ki bala mat sya ka jing karsin. Ngan repeat biang kani. Ki bala mat ya ka jing karsin. Bala khana ka umbat nu mesin. Amdei ka building. Ang ka ngam penram ya ka building. Kadan kam mrei ka komponen lani kata ka basic komponen kata ka jing ka badan kam tam hatung ni pet ne am kat kum khtin jong blai. Ni pet ne am kat kum khtin jong blai. Ka balang kadai ka bapa syak penshitam. Along fidan ka balang ka bashisha syak penshitam. Pet hakikam ki apostol. Kalau nong ka bapra. Kat ka ba ningkong. Ang kata ka sni tila ja ka jing penshitam ben bakraw ya ka balang ka bah Jerusalem. Balai ki pensyak shitam gini. Namar ba hakatu ki poran ang ifi ka spas nam ka ba ningkong. Ki kristan ki lagi bashisha. Hang ni ka pot kidang but jong Jesus Christ. Kidang but ya kata ka lenti. Kidang but ya kata ka ketin. Kiri ki bashisha ki balayo penim nak kata daw kim tiang ban pla. Ya ka gospel haba kilet chenu. Kadadan ka jingkala bat kani kala pen ki wen ya ka himarum. Ndai ka pen ki wen tang himarum pen ki wen iktu ki jiu nawar baro kila kelas sha kila da but shisha. Yo Jesus Christ kilong ka map jong Jesus Christ. Kim long paja kimya pen ya dai bat kibri jong pertai. Ki em kum kita ki kuns em. Jong Jesus Christ kita ki balajet kita ki kuns em lingdo kuns em kumba wang u Petras. Ki em kata ka jing em ka ba shisha ka ba khut. Bat hang ni kala pen ki wen ya ka pertai. Bat fini bah ka tu ka por ka business jong ka ni ka jing ya di sna blai thau kala du no. Jong ka tu ka Queen Diana mo. Bila dan ki ni takadaw ka balang ka syak pen shitam ben na marka yang. Finut ni man yang ka jing shisha nong ni fi wan mut baka balang lada fimpat pen khut lampat yok pen khut fi da ka snam jong Jesus Christ ladam fimpat pendap kan ka jing pen baptism lada fimpat yok priang inu men sim khut lada fimyat ka kum khtin jong blai fim dai ka balang manut banong ni kani wat ni sung thu baklai tangam dai ba mga ka khtin jong blai ga thu pet da fi kwa ban pen sakhi kani in pet nang ni sakhi shitish ke Hebrew Kaei kata ka balang. Pet ka shitish ke Hebrew. Kalnong ka ba shiphaw. Kat ka ba arpusan ngani tu ifi. Kat ka ba arpusan ngani tu ifi kaei kata ka balang. Bawang ni bat tungin ya perkhat ban ya penki parlok ya ka jing ya i bat ya ka jing le babha klem da i no sap ja klem da i no kat ba arpusan kata
Klam da i no ya ka jing ya seng lang jong ngi hi kumbalong rukom kiwei henrei da ka ba yakan tu parlok hi bat kata khamtam kat ba pio i ya kata kasngi ba kanang jan ka ktin pharang kong not forsaking the fellowship of the saints lani banom i no ya kata ka jing ya seng lang kiriu khut ki kiriu khut mo no ki balapan khut da snam jong Jesus Christ how tu ngi shim serious mo ha bangilat shakmat jong blai pan yamani nagi jingmat perkhat jungi ki jakhlia lani ngidang sudap ban bengidang syakte syakhum ki dipop ngilat ha kum bam long ngi su thu kan blai long bakhut fingam ong bangi kran bangila janai menta hanagi long serious ne wan yet shisha ya kata jing penim kumnu blai un la ban shong ha ki do nut ki ba jakhlia ki bam pat pen khu ba pat kala ka bamut kuli mena kumnu ka yeng fin tayanga ka ba yeng ka ba kumnu fin tayanga Pagin pechu na ka shitish ki Ephesus. Shitish ki Ephesus. Kalnong ka ba san. Katkot ka ba arpun riu ba arpun yo. Pai. Arpun riu ba arpun yo ka umno ba shitish ki Ephesus kalnong ka ba san. Katkot ka ba arpun riu ba arpun yo. Ba unyo pen khut ya ka haba ulasat ya ka daka jingsat ka daka ktien ba unda yo penyang ya ka hakmat haladehi ka balang ka badan buram ka bamdan ka bathok bria lani ka basti lani ka ai ka bakum kita nrai bakan yo long ka ba khut bat ka ba klem jingduna fi uji skres on man shaw ya kata ka balang ya kata ka nong let kurem bo unda pen khut da ka ktien unda pen khut da ka ktien bakan long ka badan buram ka bamdan ka jing thok bria lani ka basti lani ka ai ka bakum kita nrai bakan yo long ka bakhut ka klem jingduna uji skres un pen khut ya kata ka balang kumnu un pen khut yangi ladang ingin patre ban shim ya basic step jing jing kala ka bamu jaga jing pen baptism jaga jing priang men sim bakhut wi unang pen yai pen thamai unang pen khut yangi ngaka jing kali ka babu yanga ba di film ta ka bakumnu ka balang ni dan hatu fidei ka balang namar ni shimat ni dei ka balang hatu lapen filayok ma mi kipap fila ban ong bangala light lut ni kitu jing syakte sikum kipap na kitu jing pat kitu film gi bajak lea na kitu jing mot jing perkhat gi basniu na kapap ka jing klem na pop jong jing bisni jing pihoi ka jing bu nut gi beri ka jing le politics gi balang ka jing kwa ban long hakli ka jing kwa ban long control hatu lapen khut nya ngai kani ngam kren ya fi ba bang ong bang hak kam de ka hak jong ka de ka hak jong Jesus Christ ngai ngani thu fi ba kani ka ktin jong ble kadan ka jing shisha la dangi but ya ka kan ai ya ka jing slor ban kran ka jing shisha ong biang fi la dau ble ukwa ban pen khut yang ai fi dan kam ban sngo thu kum ka ktin am shu kat kum gi pateng jong ki jing le bring ong compare la no fi dan hak ka kun hut compare hak ka no kun hun film hak ka Catholic Presbyterian fellowship na kanu nung ang le ya ka ktin jong ble kan le ya thik ya ktin jong ble kapta ka dei ka balang ka met jong Chris ka ba ble un sawan sha ka ba ble un sawan ban ya kendu ni dan kam ban kran ya ka jing shisha namar fin pet hagi kam ki apostol am shimdan ki kenhun balang kadan betang kawi ka balang ka met jong Jesus Christ am dei shibun teli ki kenhun not denomination kim dei ki denomination kadai ka balang kadai udan sha South Africa la dawle ya ka ne udan sha ki shathi jong ka India ni sha USA ne shanu la ni kisnang la daw dei shisha u nang bot jong Jesus Christ ubalale ekat kum gitu kitin ka batai kat kum ka jing batai jong kitin jong blai uba iet ya ka jing shap ting ba iet ya ka jing shap ba shap ting yu blai utakan ka dei ka balang wala mga ma fi nginum i markhmat nginum song thu ndai la dangi dei le sha kitin jong blai mga ma fi dei ka map jong Christ amla ban pan ya pher ngi daka jat ban riu lani ba fi dei kan thai shin rang lani ba fi dei na kanu no kan hun
katangi hak ban mi no na kata wan pai pat syaka balang ka ba shisha ka balang ka bat kup ka tin jong blai ka balang kam dei ngong fi ka building ni ka jaka kum ba ong ne re kita ki ba le kan ya tin jong blai fila yet shisha ne fi trang shalada fi trang ka jing shisha u blai pelai lo nrei lada film love the truth lada film yet ka jing shisha fin sa sha pen matla u blai hi un ai ka jing pen kelumar namar balai ba film yet ka jing shisha ka tin u blai hau ka ong am dei ba ong na ki Thessalon ka ba city Thessalonica ka kran ya ta but they love not the truth namar ba kim yet ka jing shisha u blai hun pa a strong delusion un pa ya kata ka jing pen matla un pa ya kata ka jing pen matla namar balai kim yet ka jing shisha ngang fi manu ba yo snow ya ni ka kubor lada fi yet shisha ka jing shisha fin yet shisha hatu ngalong em shisha ka balang ka ba shisha ajong kures na fi sudan hakiniam wat snow ing ong ka tangam ong da ka jing dam namar ngaru shisin ngalalong ta ngadan ha jing snow niam na snow ba dai tang tu ka niam jonga tang tu ka yeng mani ka bangalet bakan ra nga sab nang dai makamdan pat ya ka jing kha arsin ka ba shisha makamdan shisha ya ka jing kha arsin ka ba shisha ngidan kam ban yet ya jing shisha lada fi yet ya ka jing shisha fi yet ya ka tin jong blai ngang ong fi ublay un palat lut ya fi pat ngan puli fi nakaar shitis upol ki Timothy bakabaar Thessaloni kal nong kabaar pat kat khat kabashipau khatway bat khatar kiong kumno bat da kajing syukur kajing bahap baro nakabanta kita ki bajat naba kim shim la pediang ya ka jing iet ya ka jing shisha kim shim la pediang ya ka jing iet ya ka jing shisha ba an pen im yaki ti namar kani ublay un pha ya ka jing trai ka jing bakla ka bakin nget ya ka lamler khanang ba an yo penram ya kita baro ki bam shim la nget ya ka jing shisha nrai ki bala sngow bha ha ka jing bam ha fi iet shisha ne em ka jing shisha ngakali fi da ka jing iet fi tre ban iet ya ka jing shisha habang ya lap ya fi kani tin jong blay ba fin kala ka bamut Vinyo ban pen bap ches vinyo pediang yu men sim bakut ka tin jong blai hi kong mala point ni fi iet ne me ka jing shisha lada fi iet ya ka jing shisha compare fi dan harano no ka por menta finwan cha ka jing pen im ka bisha ndai lada film iet ya ka jing shisha wang no naba kim shim la pediang ya ka jing iet ya ka jing shisha ba an pen im yaki khat ba khat bai ti namar kani u blai un pha ya ka jing trai ka jing bakla bakin nget ya ka lamler finget ya ka imenta finget ya ka lamler na ka jing shisha pat ka bashat khai ka bang bau blai habau tap mat la usitan dang la ban pula ndre habau blai u tap mat la blai wat mut chu ban fin wang namar blai u la kran shikran ya ka jing shisha leng bagi prophet leng bagi ki apostle leng ba ki nong ya la do per gini ki sngiru la kran ya ka jing shisha ndre haba pipen pi ai ban ya ka tu ka jing long niam pi ai pi kham buram ki brio ban ya ka tin jong blai film tre ban kran ya film tre hiru ban kran ya jing sha film tre yu aba kran ki wei fi ong ba nialap lam le rai na padang jong fi ngatep ki badan ba thrang ka jing sha kan ka jing kran kan palat lut ya fi kan sa ka jing palat lut ba film sawan sha ka jing sha ba fin yo lat lut aktin jong blai kong know the truth and the truth shall set you free to tip pi ka jing sha ba ka jing sha kan palat lut ya fi ni dei ban yang ha nong rim jong aktin jong blai ni dei ban yang ha aktin jong ka jing sha jong aktin jong blai ti kublai sa sin pat nga kran ye finga na humdei bang adam nga kran da ka ikhtiar ha blai upha ingi ban yalap upha da ka ikhtiar ba ka bor ka hima jong blai kam dei tang hi kentien henrai ha ka bor ha petras wang ha unu ba kran ya ti jong blai un kran kum blai kran nga kran ye fi khani ka por da ka jing pen shai men sim khu na ba kti nga kwa ba fin lat lut sha ba fin wan pat sha jing shisha ti kublai shibun viewers kublai shibun Lara fi snotu bakani ga yarap like share but subscribe but le itu notification button fila ban ngan ong fi ban follow yang ban text leng baka Facebook page kadai Shandan Remai Swear te kublai sa sin pat fi blain kerkui fi long ka buram yu blai nakabenta ka buram u blai amen